roi try se sen pat ngai kbre pi ba ro ha ka teng ka den bor ka jong try ala klet bani thu pi la da ja ba ka kle jong pi ka dai la da ja ba ka kle jong pi ka kan jut wat nom shep tieng ra la dai de ba shniuh jong pi un sami kloi da kan jut ru le ra de ba ka tre kam ko to ko Umphniang thì cái jing dai ru kam le ra ta da kan jut ru kam le ra wat nam shep ting ra thì kan mau barabor wat jut ru da ka tersim ya ka kli ka jong pi thì han re penan kam da ka snat la ni ngang shep penan kam do khulomera snat ka shabalai kum no mo thì bom dan sia shu ra kum to penan kam to te da hayeng pat shwa ban sum masat shwa da ka snat ngasa sum pat thì wat nam shep ting ra kan na da dai ru thì da sat yu shniuh ru ya le ban sat suki la ne thiet da to ka snat ka pa kham he ha por ba sat kum to ba shniuh jong pi un nam hap re thì ki Kynthei ne ki shynrang ne long kan ban tap tu pia la ne ban tap jan to na mi ru shniuh jong pi dan iwi ba la palat ye ka la imat lan ri poduna tharai la ne ri tam ita ta arti yo ilami thì sẽ lạ về y tập tu pia về đó này tập rồi tập về thì mình tạo là hạp nó hi kèn thì hoạt động tập tu pia cái Kynthei rút này tập jan cái bầm đơn shniuh shu ra thì bắt ye lệ ban kia hi na jing tập jan na jing tập tu pia thì ya ka ba shipang te kam le re gitu ki tập helmet ba le jing le shipang le re ki ba ki Kynthei ru ki duai le se ki tập jan na kle kum to ki le ji seng ti ya ka ba shi sin studio la ne shipang arpang kamat kam dan jing kita re te le ban kiar ba ka jing tap tu pia nang ba shniuh jong pi un mi ba te la da dong kum no ru ala sngoper pilawan phone ni nga te le se ngam yu alba ra ka phone jong pi pa message nga ngan sa phone hi pi te shu kan mau kita wat tap tu pia wat tap jan na kle de ki Kynthei bat ye le ban pen kulit ba yu tu Umphniang shu a phenta bat saduai shwa ka teng jong uji su shwa ba phen ta te nga kerpat ru ye pi kan tu ya puli ba ka tien ka jong blai duai rwai wa ju tem ki jing rwai per thai ki pelong ye ka jing accident ka jing tengko kali ka jing dok ka jing kerdok ka jing apai ka jing pra te le ban ple jing mod yo trai ye le ban pen sob ha yo trai wa nam wat ye ka jing bha priu ka ba shabar kham tam ka jing bha priu ka ba shapo te la da pi pen bha priu wat mat ban sim ka long ka jing kur kui pi hi to ble nyo ban kur kui pi ya ro it trai